Ha kane ka video mynta to ngin ïakren khyndiat shaphang ka shimkur shimjait u khun Khasi Khara sha ka kmie. Tang ba nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa ka channel ka jong nga, ngam kwah pat ba phin ïatai nia ba ka kham lah kaba ai jait sha ka kmie, ka kham lah kaba ai jait sha u kpa. Hynrei lyngba kane ka video kaba nga ïathuh, ka dei hi kumba phi ïohi ba kane ka channel ka ju sngewtynnat ban wad beit ïa kiei kiei kiba la rim jong u khun Khasi Khara. Namar balei? Namar katba nang ïaid ki sngi ka jingwan tyllep noh jong kiwei pat ki jinghikai, i kumba ka jinghikai shong tynrai, ka riti bad ka dustur u khun Khasi Khara ka sdang ban jah. Te nga kyrpad kumta, wat nym ïania, wat nym ïasngew sarong ïa kata ka jingshim jait shano shano. Hynrei ngan ïathuh ïa kaei kaba la leh da ki kmie ki kpa tymmen naduh hyndai kulong kumah. Kane ka long ka jingkyrpad na ka liang jong nga. To ngin ïa phai mynta shaphang ka rukom shim jait u khun Khasi Khara. Ka rukom shim jait sha ka kmie ka long kawei na ki rukom kaba kham phylla bad kaba ïapher na kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka sla jong ka pyrthei. Don tang khyndiat eh ki jaitbynriew ha ka pyrthei kiba ai jait sha ka kmie. Bad ka rukom shim jait sha ka kmie ha ngi ka la long doh long snam naduh ki mei kulong pa kulong jong ngi hyndai. Ka jingshim jait sha ka kmie ka don ka jinglong tynrai kaba mayan bad kaba phylla. Kum ka kyntien kaba ong kha na ka kmie, kane ka dei ka jinglong tynrai u Khasi. Ka dei ka jingpynlong ïa ka longkur longjait, ka longïing longsem, ka longkha longman bad ka kñia ka khriam. Bad haba phai sha kane ka rukom shim jait ïa ka kmie la ju khot ruh da kata ka kyntien kurim. Ka kyntien kurim ngi lah ban tyrsad ruh da kawei pat ka kyntien ban kynnoh ha ki ar tylli ki jingmut. Kawei kaba mut kur, kawei pat kaba mut im. Kata lada ngi pynsnoh lang ïa kane ka long kur im, hynrei lada ngi kynnoh pat ha kawei ka bynta ka dei ka kurim. Kane ka dei ka kmie kaba pynsan pynroi ïa ka longkur longjait lyngba ka shongkha shongman. Sa kawei pat ka kyntien ka long kha. Kane pat kaba mut ñiakha ne meikha, na ka liang u kpa u da ñiewkor bad ñiewtang eh kum ka jingpynsan pynroi ïa ka longkha longman. Kur bad kha ki long ki ktien kiba long doh long snam ha ka jaitbynriew Khasi. Bad ki sa roi parum pareh ka longkur longjait, ka longkha longman bad ka longbriew manbriew ka jaitbynriew Khasi baroh kawei. Ka kur ka jait Khasi ka dei kaba pun ba kha, ym dei kaba shu ïakhar madan madiak. Ym dei kaba shu ïapan kylliang nano nano, ym dei kaba shu pynlong hi bad ym lah hi ruh ban pynkylla da kumwei pat. Ïa ka kur ym lah ban pynkylla kha bad ïa ka kha ym lah ban pynkylla kur. U Khasi hi u ñiew ba ka long kaba ma bad kaba sang ïap sang im ban leh kumta. Ki kmie ki kpa tymmen jong ngi haba ïakynduh ïano ïano ha lynti ne ha jaka ïew, kim ju kylli kyrteng borbor, kin ong phi dei ki khun ki ksiew jong no lane phi dei i kur aïu. Ym tang kata, haduh mynta mynne u Khasi u kham sngewtynnat ban pynpaw da ka jait ban ïa ka kyrteng haba ïakren ne thoh lane pyndonkam da kata ka kyrteng sien. Kane ka jia long namar ba don kata ka jinglong tynrai ha u Khasi. Kane ka rukom shim jait sha ka kmie ka dang neh haduh mynta, lait noh tang katto katne kiba la pyrshang ban shim jait sha u kpa. Ha kane ka juk mynta la don bun ki khun kynthei kiba ïashongkha bad u nongwei, bad kumta ki ai noh sha ka jait jong u tnga. Don bun ruh ki kynthei Khasi kiba ai jait noh sha u tnga uba long u shynrang Khasi, wat haba dang im ka kmie. Ha kine ki sngi la nang mih ter ter ki khun kiba ai jait sha u kpa Khasi da kaba ïeh noh pat ïa ka kmie Khasi. Ka jingmih ka long lashai lashisngi ha ki ksiew ki pateng la pateng, ka shongkha shongman ka long kaba kynrum kynram. Kan poi ka por ba kin ïa shongkha shi kur, ka kha kan kylla kur bad ka kur kan sa kylla kha. Ynda la poi kane ka put, ym don shuh ba shong sang bad ka jingim longbriew manbriew jong ngi ki briew kiba la shai kan kylla dien trai biang sha ka jingdum bad ka jinglong mrad. Kane ka rukom shim jait sha ka kmie ka la neh pateng la pateng bynriew haduh mynta. Ka kmie dei tang ma ka kaba long ka nongri ka nongpynsan ka nongpynroi ïa ka jait ka kynja u Khasi. U kpa u long shisha u nongkamai kajih, u nongbahkhlieh ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti, ka khia ka shon bad ka pang ka shitom, pynban ym lah ban korba ïa ka longkur longjait bad ïa ka spah ka phew, khamtam ka nongtymmen, katba dang don dang im u kñi jong ka kurim. Kumba la ong haneng, ka kmie ne ki khun kynthei ki long ki nongïoh bynta ïa ka kur ka jait, katba ïa ka spah ka phew, ka khyndew ka shyiap bad ka nongmei nongpa dei tang ka khun khatduh kaba ïoh bynta bad u kñi u long u nongsynshar ïa ka kur bad ka jaiñ. Ki longshuwa manshuwa ki don ka jingsngewthuh kaba biang bad ka jingïohi kaba kham jngai halor ka jingai bynta ïa ka nongmei nongpa ha ka khun khatduh. Ha kane ka juk mynta la don ki kmie ki kpa kiba la pyrshang ban ai bynta lem ïa ka spah ka phew bad ka khyndew ka shyiap ha ki khun baroh, khamtam ki khun kynthei, tangba ïa ka ïing kmie bad ka nongmei nongpa kaba kham bun ngi lah ban kren shai la ïoh bun hi da ka khun khatduh. Kumba ju long ka rukom Khasi, lada ka khun khatduh ka ïap noh khlem khun, ka hynmen khatduh kan ïoh lut ïa ka nongmei nongpa baroh. Lada ka khun khatduh ka ïap noh bad ih khunrei, ka hynmen khatduh kan ri sumar ïa kata ki khunrei, bad ynda la san la rangbah kan ïoh ïa ka nongmei nongpa jong ka kmie. Da kumwei pat, lada ka khun khatduh ka ïap noh bad ka ih khunrei da ki khun shynrang, ka hynmen khatduh kan ïoh lut ïa ka nongmei nongpa baroh, tangba kan hap ban ri ban sumar ïa kita ki khunrei shynrang haduh ynda ki la san bad ki la rangbah. Ka jingïoh bynta ïa ka nongmei nongpa ka hiar pateng la pateng sha ka khun khatduh katba nang roi ka jait ka kynja. Ki kmie ki kpa kiba shong ha ki thaiñ War ha kawei pat ka liang kim ai lut ïa ka nongmei nongpa tang ha ka khun khatduh. Baroh kynthei bad shynrang ki lah ban ïoh bynta na ka nongmei nongpa. Lada don na pdeng ki khun ki bym treh ban ïashim bynta ha ka niam ka rukom, ka ïap ka im bad kiwei de ki kam ïing kam sem, kim lah ban ïoh bynta na kata ka nongmei nongpa tymmen jong ki. Haba u Khasi u shim jait sha ka kmie bad ïa ka nongmei nongpa sha ka khun khatduh, u don ka jingïohi jngai bad ka jingthmu. U Khasi u ïohi ba ynda la noh la ïaw ka rta ka jinglong tymmen, u dei ban shong tymmen bad shong prah shong shang bad ka khun khatduh. Ki khun shynrang bad ki khun kynthei kiba shong khynraw kin shong bad ka khatduh. U kñi bad ki khun shynrang kiba ïap tnga na shah ba eh noh ha la ka jong ka tnga kin shong hi bad ka khatduh. Ki khun kynthei kiba shah leh beiñ ha ki tnga bad kiba ïoh khunrei, ki khmih lynti ban ïoh jingïarap na ka khatduh bad kumta ter ter. Da kumne ka khatduh ka kdup bad ka teh song ïa ka longïing longsem ban pynkhlaiñ ïa ka longkur longjait u Khasi. U Khasi haba u seng ïa ka niam tip briew tip Blei u sdang ban long na ka longïing longsem. Ha kane ka juk jong ngi ba la shai pyrthei, ka la don ka jingpyrshang ban pynkylla noh ïa ka rukom shim jait bad ka rukom hiar pateng u khun Khasi Khara. Ka don ka jingpyrshang ban pynkylla ïa ka kyrteng tynrai jong ka jait, ka jingpynkha jait, ka jingthaw thymmai ïa ka jait, ka jingbynrap ïa ka jait Khasi bad ka jait nongwei, bad kumta ter ter. Ka don de ka jingai jait jhulem ruh. Katto katne ki khun ki ai jait sha u kpa bad katto katne ki ai jait sha ka kmie ha kajuh ka ïing, bad ki mih na kajuh ka ïing, na kajuh ka kmie bad na ujuh u kpa. Bad katto katne pat ki ai sha u tnga. Shi khmat ki kmie ki kpa i kumba ym lei lei, hynrei ha ki khun ksiew pateng la pateng kan sa mih ka shong sang, ka jingbyrsieh ha ka shongkha shongman. Kino kino ki kur ki kha, lada ngim bud beit ïa ka rukom ka dustur ba la buh da ki longshuwa manshuwa, bad shen kata ka longkur longjait, ka longkha longman bad ka jaitbynriew hi baroh kawei kan sa shuki berong noh. Te paralok, kane ka long ka jingbatai lyngkot shaphang ka rukom shim jait jong u khun Khasi Khara, naduh hyndai kulong kumah, naduh ba la sdang da ki mei kulong pa kulong jong ngi ha kane ka snieh jong ka pyrthei. Hynrei mynta ngam kwah ban kren ei ei, ngam kwah ban pynksan ïano ïano. Hynrei nga shu bynrap tang kawei, kaei kaba la leh da ki longtymmen mantymmen, to ngin bud ryntih ban lait na ka sang bad ka ma ha khmat u briew bad U Blei. Khublei shibun.